Luar Kapatisi TV. Kasenjuk kirang ba sanshnong manan area kalapan pau ya ka jingsngum khia ka bajur halor ka jingbam shim khia jong ka MEECL Maukerwat division ban maramot ekipos electric ki bala sarang bat sator ki ba pensir ya ka yang jing ki ba khamtam hakapor liur bajur uslam nababun ki longjing ki haban sa shiki ying ki para marjan namar ka jingting ye ki sainar electric ki ba kemding hakapor bajur bha kale air Katkum ukurwa bala pha do president ka senjuk uba radishilla baru menteri ka shnang manan uba lingdo kila ong ba la jandap south postnam ka jingwan si ekipos electric ha kani ka than hendrei ka bas ngau si pat ka long ba hadu menta kam shimpat ladon pa ka jingma ramot yekini ki pos electric bala sator kumta nakalyang joka senjuk kadawa naka Meghalaya Energy Corporation Limited ban shimkhya yakini ki jing e jong ki than nong kendong dakaba maramot kloy yiki pos electric ki bala sarang bat ban pinkria no yiki pos electric ki badan marjan ba ki yeng brio number ba ka bu jingma yaki pat ba ka senjuk kladawa ru yiki lineman ki bade ban pet yakini ka than ba ki dei ban don hakini ki shnong amban sa shikiwi ki jaka ki bajangai nakani ka than khamtam hakapor liur namar bala da don kanu ka jingja ka bakerki kanambu jing e yeki pat ba ni don hang ni nakaliang jong ki rang ba sno ni don hang ni nakabenta jong ni kum kinang kitkam jong ka san snong manat area kebadai ban page bat mi yeki jing don kam kibadai ki development ba per jong kan kadong bat ka than bat ni lap ru ba kadon ka wi ka ying ka sem hang tei hasnong manat baki pus ki chong sir kumbang li sneu nai ni nong kren ba kren bat lahab ban penkria ying ru hak por selap lei imat bagane ka MSCL kam sem da sim khia ka kuwa bala kumno satang la dalawan poi ki report na ka benta ka jingjia hakaba ka ki jingjia ki baselfi la kalong ha ka ba shot ki like ki kum tu ne ha ka ki koren la ne yabriu teng ru ki babun ki long kum ta nadu bala sina ya ka ne ka elektrik sekini ki tanjong i hadu mentang impad yo yang nong no baka MEECL kawan ban repair ya kini ki line ki balajak tina kaliang jong i kum ka senjuk ngidon ka jing seukhia du kata bangi kuaru bakan nom jia kana bangin yo ya ka ban ban ai ya ka report ya ka jing jia handrei ngisu kentu balakum no kani ka like lei kamdei ka ba pisu ai kran ni pisu ai kadei ka like ka ba ki pai ba ki haban da siu la kadar te galat kadei yaki ba pidei ban sim khia ya kanne ban penbiang ya gijing don kam kenang bakanom jia kano kabasiusi ha kani kadong bat katain ka jengi kani kadai ka masaj ka bangipa sia ka MECL namar baki nakaliang jeng ka office ru ngayo sneu baki lawan ban pet ya kani ka line handrai hadu menta kim sem lapen urlong ikerpat bala kumno ki dai ban pen urlong kenang bangin ngin nami umat ya ki jing si ha kan ka dong bat katain ka jengi coba bakin le kam kloino ya kan ka bala jing tho sha ka office nak bantai jong kan ka mainline ka biu i ba nam ta jong kan ka mainline kan ka lach ka ba ngila ide nam ta jong ka office ba ngin pen kelano ya kan ka line ja kan ka abla don ka surak menta nang ba nakaliang jong ka kipos lane ka line ba kanlong ka ba iskem bar kamdon kono ka jingwit ka jingwa bar kumbalong menta nakaliang jong ka main line ka ba la ya sharut jong ka snong badu i babun ki ni kipos elektrik kiba kumlong bakila sarang kila sator satangkat no atau kene bakin klem namar kata ko ngiyai kerpat nam tajong ka office ke badai kmi nam tajong kene elektrik ba pide ban sim klem nam tajong kene bat na kaliang jongi
nakapor siya kapor kabangi laju let ya keduk siya ke office na way officer siya way pat ten rengi iba ki ai bro ucing temu bucing kuat ngi nam ta ka bah kamiat kabedan karbat kene ka elektrik imat sebana kaliang jong ke office kam don keno ka jing sim chalem nak banta jungi te kumbali kun pau da kirang ba nam tar ni ka elektrik kam de bangi shu thang ai reng da siu da kapisa te lakum no leng office sumpha ban sim chalem nam ta jong kene nang ba kanum jia keno ka jing jia susi ha po jong kene ka sino ne ka dong ka than ki jongi te na kali ni kerpat nam ta jong phi office sumpha ban sim chalem nam ta jong kene de ban shu bu sa kumne kumba lalong kumaloong malakpor le kenduk phi office dan rei chu ngap jarja mar tala ka long kumne ka wan ra ngi kum ka dong ka than deng jong ka jing snow du nong barang kur ka jing ir nam ta jong ka jing jongi kum ki briu te ka ne pon nak le jongi ya kerpat nam ta office so ban sim khalem nam ta jong kene te nakaliang jongi hakna kapor kumbang yai ban man kapor sepang kijing pentip bat ki report nakaliang kisnong ha kini kitan jongi apo jeng ke office makurwat rei ka jing ai report ke jongi ke jing pentip ke jongi cepo ke office labun bun snam bun sen rei kim ju urlang te imat ba ka jing singkia nakaliang jengi ki sinong kamentoy